ka benta ka baar jong kane ka drama ka sedang na kati ka jingja ka baya dei padu jun hyung kala long ka mat jing keren hak leng ke internet ka video ka ba jun hyung bat ki par lok jongo kila le ben ye ki khna school harangkat ka video ka ba huajin ula ajing penchita meki kala sa prayang ba ha ka ba kidon ki brio ki baya ro ya ka ERPB kat ba kidon ro ki sang ki baya sadna ka benta ka hok jong ki khna pule ki badawa ban khang no ya kane ka tana trekam ki ong ba kinong trekam sarkar kim dan hok ban katak ti ye ki khna school kinon thok kubor ki kno yo minister bau de unong thambor bat ki kali hangno ka hok long bru man bru kaya habat kane kar kum le jongki minister ula bitar shibun habau yos ngawe kane bat uong hangno ka hok long bru man bru kadon man ka por bun ki khna kiap na ka dau jong ka jing sha leben kino hi kai ki shapting kum ka tana trekam kadai ka kamram jongi ban thau ya ka jaka ka basangan na ka banta ki khna pule wat la ka don kam ka to kan ne ka jing persang ula ongro baki samla pule menta kim long shu kum menchwa don ki badon kti bat ka ken hon runar uno ubo wan ha ka lenti jong ka jing pule on sapen ngat ha ka jing kli ka jing le don bor jong ki ken hon runar kala long ka bajur bha bat ukular bakin sayo ya ka jing pen chitong na ka benta ka kam jong ki ha ka wei pat kaliang ki don kinong yelam jong ka sang persya ki badang ya keren ya kene ka kam ki ong bau gangsuk ula don lau jong udu khot ka seng bala shim ya ka senjam persya ya guang pil ki sedang ban khuslai baki mat ki bakia kum ka jing pule ka ERPB ka batri kam ha ka tanat jing pule kala ban long ka jing e ka bakrau ya ka kam sang parthe jong ki ha ki por banwan hadin kane niyo iya weu khna school uba kerteng ubong gyunde ha ka we ga gun high tech school kene ka school ka pau nam baha ha ka jingmi kinong le kam sneu bat ki babun kino hikai ki kiar ban hikai yang ne ban lait na ka jing sha leben u gyunde ula aida ka pisa ya uwe samla pule hang ne uba kerteng u in bom Henry ula syakyam ha ki jing le kai ki baja ha pedang ki samla pule jong ki tanat ba pher ha ka ne ka school kan ba uwe samla pule uba kerteng u hyungju u ya thu ya u ba ki ne ki kamrunar baro ki dei ki ba mi na uwe samla uba kerteng ukwan hiu ki ya sho iwe ya iwe pan kring ya kwan hiu ba un kun thub ya ki hak ken hon runar jongo hadin ka to kane por u in bom u yo ya ka khubor na ukwan hiu ba du perkhat ba un sa sha kan thub ha ka ken hon runar kat ba unong le persya jongo uba kerteng usyong hwan ula bitar yo ula sho ya ki parlok jongo ba du pen bor ya hyung jo ba du gwande ban ya sho pramaki u pen bana uno ubarem un sa sha sho haki u hyungju ula penram khnang yela de hakne gajing ya sho pad u gyunde u yai pe ye kine baro hak jing shapting kat pa kiwe pat ki samla pule ki persyang ban pen sngoba ya kwan hyok ki stang ban sho ya hyungju na ka benta kata kat pa we no hi kai school u bakar teng kwan hi u pan jing ya rap na huajin pat ka ERPB ban khang lat ya ka jing kta ka banang roy na mar jong kwan hyok kila stang ban buddin ya ka jing jongo hadin bakila yoi ya ka jingim ka baru spa jongo ha ka sngi ka babot huajin ula poisha school pad ula kendu ya hyungju pad ula kular buun ajing pensitom ya kinong leben hangne u kendu ya gyunde ha ka jing shishaw gyunde udi uwe na ki de khot jong ka ERPB pad upen long ya ka jing toket ka bari kumu samala pule ha ka ne ka school pad ula ai lat ya la dia ban sha leben khnang buun yo lum ya ki sakhi huajin u pha ya gyunde ban kan roy yaki samla pule ban lum yaki haka jaka lekai onda baro kilapoy uhuajin upha yaki bensyong Henry om don basngap nangta uten ju yaki baro balada don mano kiba kwa ban mi syabar kide ben job shwayu baro kila yart malang yu Henry uhuajin marwe ula job yaki baro hadin kata upen jari yaki kendon kiba perkinga school kajing pule nadu kapor Henry bajemen step hadu pra bajemen men labu ya kapor kenang bagi kena school gila benyo biang ya kapor ke bagi ladu habau no hikai ulawan hikai ki kena pule ki ai dau bakim dan kot kum ta huajin upen sitom ru ya ki bamla banto pendep ya ki not jongki ha kapor ka biang hadi no hikai yaki ban maramut kali ha ka jakashna kali kenang bakin yo ru banang kato kene ki jing tibet ki bala bentrekam Henry usyong huan badwim bom kim sange ya ki jing lekai jongki nang ta huajin upen bor yaki pensyong haka kali ka baklam jing khang shadin baru pen her ya ka kali da jing stat ka bajur keleng ka campus
haka jingting bakin hap baro arngot kisngo shapting bha bat khaddu kila jai habayo iya kane kiwe pagi kena pule kila sedang mensngo tenat ya huajin kat bau no yele persya san perthei jong gangsok usdang bentokit ya ka jing im bamenchua jong huajin bat ulam bau huajin ula tre haka kamshi pai menchua Henry bun na kiwe pat ki jing tip syapang jongo kim don shu pat ka tenat wat benya jong kari ka paharai ki fal jongo hakne kamian usiang kwan badu in bom kila persyang ban pet na skol ban lek kendu ya kwan hyok bat kensan ugyonde ulawan poi bat ula aye ki kitiar bakin yo pet nang ne kumta kila yalam yu uren kat bat kila poi shaklap hakabau kwan hyok ula ablupa ye ki hangne marsen kendu yo u in bom ula ujor syapang uhuajen bat ke ERPB bakila penjanjar ya kejing im jong ki samla pule ki pensitom ye ki kumta usiong kwan badu in bom ki yalam ya kwan hyuk shaskol u kwan hyuk u poi shaskol rengkat ke tuk badu lej bej syapo ke jaka lekai baro ki kena pule kila lengo ban yo ye u nangta u kendu ya huajen bad ula sho ye u bad shipor kapau kumpau ula job ye u ki kena pule ki shimba huajen ula rem hakane kasin Henry tangkumta u huajen ula yang biang nangta u huajen u penpau bakane ke jing berhenti jong ki jingja baro kawe kalong si benta jong ka plan ke baulatmu ke jing tumu jongu kalong men penlong nuksa ya kwan hyuk hakmat jong baro hadin kane ula sho biang ya kwan hyuk dak babsiat hakashalang mat jongu bat khadu ula besiat yu hadu bunda yap ler katbah kawe pat kaliang kalat patai kubor jong kathan u gangsuk bat uno yele persya jongu haka kamsan berte kidang ya keren markmat une urusan berte u ba persya uken no baga ERPB kapendan kam daki buit sipai persya iki kena pule bat dei na kene kadau bala thung yau sipai barim kum huajen Henry ugangsok u persya ada kebaong bala pendan kam yau huajen om ban penmensawi ki kena pule Henry ban khang lat iki kam sneu ki balajor ha pedeng kane u huajen u kendu ya ka ken honrunar jong kwan hyok baro ki kena pule kiu i ba huajen marwe ula yang yele persya ki baro ki para lok jong kwan hyok ki pendon kam da ki tiar yesho jong ki Henry ailat yaki suki ula job lut yaki bat baro kilas nguthu ba huajen map yano yonoro haba ki yu iya kane usyong kwan badu in bom kila dem kho sew bat kila pan map na huajen ukon hyuguru ula shepting bha huajen upha yaki ban pan map yaw hyungjo uba kila le ben baro shikata hyungjo ula yam da kajing kemen habau yos ngaw yakane bat ula ai khuble ye huajen hadin kane huajen uong da kabashai yaw in bom bat syong kwan balada kim dan mon ban pule kabahai ki bakin nam wan shaskol kanang bakan omlong kajing penthot yaki we pat ki samla ki bat tharang shisha ban pule hangne hadin kendiat por ki pulit ki lawan poi bat ki lakem lut ya baro ki samla runar ki badon hangne hakawe kaliang ugangsok ula pen bena ba ke ERPB kala joban pendu yaki kamsneu jongki kan hon runar haka gun high tech school ki samla pule ki de ban wengno yaki tatu jongki ka school kala batla khangru bandi duma bat ban syong thuk hakane ka school bat hadin kane ka jingkala hyungju ulala ban pule klem shapting hakane ka school haka sen ka banengkong layo iya baro ka kinhon trekam jong ka ERPB ugyunde dak bakaran kai ula ong bah pedeng jong kane ka jing trekam jong ula pendan kam dala ka jong ka pisa ugangsok upayu ban ai ki report jong ka jing lujing sep uba trekam san perthei uba persya ya ugangsok upit ya ka dur liyon tep jong ka choi gayun haka ba huajen bat ugangsok baro arngut ki don lang bat hang ningi tep baga gayun kadi ka samla jong huajen kaba ula deb ya penhiar senjat bat kadi ka khun jong gangsok tharai de na ka daw jong ka jing yap jong ka bakil aseng ya ka ERPB ban pendu no ya ka jing sha leben ha ki skol uno yele persyasan perthei jong gangsok ro upau ku mo bru ubashar kheba nyimpat la ban tip ya ka kerteng jongo Henry haba bishar na ka jinglong jongo kalong kumba uburi shibun ki e shalendat jongo le sedina kane ka daw ba ukwa ban khang kuleno ya ka ERPB hakno ka por kalong ru kumba om sange tat hadu bu unda poi shaka thong jongo kermen bangin sasham ya ki jubab ya ki ne ki jingkali baro haki benta ki bansawan tangkumne khuble shibuni phipar lokwe nin se kandu biang hakawe pat ka video bye take care.